Teng shop ka film salar uprabhas ulapan kre ban kentiu kurimna ya ka Anushka Shakti. Ha ka ba ki bahayeng hasem jong kine ki shijor kila ai ke jing menjor halor ka jing yadai jong ki bat kwa ro ya ki baha usnem banwan kin jam no shakawai pat ka benta jong ka jing im. Uprabhas bat ka Anushka kila don ka jing yadai la kumba katto kat nesnem bat ha usnem banwan kinong keshan jong kini ki shijor kin sa yo ban sakhi ya ka jingin teu kurim ga jongki. Hadin ga jingin teu kurim jongki katto kat ne ki klor aklem menta usnem ha usnem banwan pat ngin sa sakhi ro ya ka jingin teu kurim uprabhas bat ka Anushka. Ha ka ba ka ne ka jingin teu kurim le se kan salong ka ba he bat ka ba kraw bha. Ki bahayeng hasem kini ki shijor kisngo ba baro arngot kila ya hap bha bat kwa ro ya ka ei ka ba bha na ka benta ka jing im ka jongki. Uprabhas dang hakini ki khendet benai ula sya keno ro ba udon ka jing yadai bat ka kriti sanan. Ha ka ba ka ni ka long ha ka por ba ki dang ak lang ha ka flem adi puruts. Ha ka ba uprabhas ula kentai ya ka ni ka khubor kabalami halor jong u. La bunsin uprabhas bat ka Anushka kila penpau ba ki long tang si parlok. Bat let se menta ka kenti kimban se syo ban penpau ya ka jing yadai jongki.